Menda ke singa kwa bapi de ban wengno ye ke jingting naga jingot ke jiperkat ke jubi ting tang man le ye ke babakla ting tang man le ye ke basniu ting ban thok ting ban tu ting ban bamsa wat ting ban kren ye ke jishisha kata kene ke banga kwa ban pen snow ye piki pada baro kibaran hagane ke jaga bat kibala ban ye snow ye ke jingpen sawa ye ne de bengi kam kabala sandur duklei kadeka kam kaban long ka sandur yakan lawai jong ka bri ba ka jat panriu lada bakla nanta ni mat ken ye ka jinge kum bangi mat nanta hadin sampo ap ni kesnam haga jaka ba ka jala kanang kiu nakawai ka jabam sakawai ka jabam ni nang hiar arsut ka daw kalong ba ka taga politics kabala yat kabala lamngi lengba kini ki sampo ap ni kesnam kalong ka politics daga nong remblay kay ka daga nong remblay ngan sa he ba aden yakaban kren yakaw tagabenta lay nga sikwa barong ni piki panlopay dan sibon ki daba balay go drugs dalay hagani ka jala jami kijing paching plaki ki san kijami kijing bang slan ha lekawam kijing teko kijing bang byang ka kamay kaji kijing bang tikna ka yok kam yok jan pat kum ta ter nano ki pi tang kani ka way kom kin nong ilam jong ka pati ni sponsor kani ka way panjong ya ka kom kita don kam kom ka chat kan leu pan phai pat show lei kom ba ong tin ka jong lei la de ki pre jong ki ba khot ka ka teng jong a ken ben rit la de ken doi ken wa ta ka mat jong a ken khala ka ba mo o play won nan snow ki ma beneng nan ma ki ka pop jong ki nan ben kya ki ka ri jong ki kan ri ka jong ka don kam ni ka jing ben kya kisnong ki thang ka jong ki don kam ni jing ben kya kitna pre kam ba phe jo ka sarkar jala ki don kam ye ka jing ben kya ki ye ki sam bat mangilang shilat ni don kam ye ka jing ben kya ka ba tat ko play ko bala ban ni shakri yu to play o ba ban u amdan ka ba Hapun scam ni ke jimat ke jipat ke ji nadu menta yenong ki sipai bat mangi yenong kita ki candidate di bani kon ye ke MP election bagi election baro nang ni sma nang bagi ban phet yu so juga jinjo ini pertalang hagani ke pot ni kinalam ha pula ngilara shibun di mat apo assembly Oslo pla wanam dom yo babi ong ba ngakren tomet yo Emily Jongpi Hendrai snow samut bakat u Emily Jongpi umpilasai naga sorba ajwai undang keren yagi kintin di bawah u kulung room lecho banang begita ki Emily Jongpi BBB ki keren ye hapo assembly ngamtip dang rumah seperti sia you tip Emily Jongpi nang ni na po juay kipat ba kinayo ilot ayu ka PPP ka keren kito ki minister ki baju padia bahasan senam mensua mentate ki haban pulikot haba ki room di Emily Joga Voice of the People Party ngim jo keren biet kom ki Emily ngi keren ya ka bangitip namar ngi soto ngimla kom kita ki Emily Joga Voice of the People Party ban peleran yang nong kesian yakin nong kesian Joga Voice of the People Party ko kipat ba day namar kata kadau ila ra shibun kimat ila ekran ya jingkang Joga Sarkar o mentaga Sarkar kawan ra ya budget o ka ba itingat kata ka budget kita ki program ki ba ay katenggi CM Elevate o kumno kamtip ban kentiu UCM na ban kentiu ki samlah ba mi akam mereka ega bangingi kalong nang node nang no video ya kata kapisa ban pentri kami kini ki program ki beper ngala kli gani nomor kumbagalong hadu snap atusan jo march lai pui trek karam jong Sarkar jelakan kot jaga katsan hajar san spa klor tam ye bat ka peniru begilaban sil na kata tanggu ba arajar news pa lai pulai klor motor mafi ko kipai ba shano ken kat banong mi ko ke snam kani karam ganang kiu arajar absal jomat karam ka poi khatlai hajar tam arpusan menta kan kiu khatsan hajar arpunriu kan kiu arpo hajar ko kipai ba hatong dan ke jima yang ikon ka jela ba ka jai kan riu
Dahil naman kita kadaw ko kipat ba. Idon kam bangin snutu, bangin don kam banyo, yung ginong kiba siyempang. Ko kipat ba, ani ken nang ni syakmat, ngini ya ringka, but the voice of the people party. Nga iga jingong ga jingman, hapo Gent Hills. Kiyong bangin ladat banyo, iga kam kontrak. But hadin katukan ni kilay kindu. Ya kita kibriyo, balong MP te, mla balong mapintre, mapigini kam hiapan penpai no. Nala klik te kisamlang o pio na kanong kalinti ka taga kam nga kwa bantip. Na mala pio na kalinti ka bade daga bamday ngam kwa kanay jingmot. Nrengong la pio na kalinti wang la kottendar open. Kottendar open nga yo. Nrew hapan surrender no na mga bumday ubriyo. Jong kita kibadana ka por. Balik kita kiparti kibasinsyar. Hado kata ko kipay bang isya. Nadadibing lipan yung Emily ka hak jungutin. Nimtre ba niya da? Dahil lang ka hok ka jo upat ba uri bantip mga di ban jo ikan ka hok na di ban kun. Kung dipat ba namar ka tanaw ka voice of the people party kung mangi jongi ka tma ka jongi gray no ndre ka dai persya ka pamsap persya ka jingduk persya ka jingle silyang kmat bani wan namar ka tanaw bani tho ipi bakata ka dengan nongrim ka jingi ban pelat ya ka jat bendri ka jingi nang ni ka pamsap ban pelat ya ka jat bendri ka jingi nang ni ka jingduk ban pelat ya ka jat bendri jingi nang ka jingle silyang kmat